Kajing le kuat kalong kawai ni kibadan kampha kajing embrio. Dai na kajing le kuat ke penlong ru banduna ki kenyang jingpang ki bala bantau bunjat ki jat jingpang bat harukom ki jingpang kimi na kini ki kenyang ki baca clear. Henry kalong pat ka ai ka bom sngola shu ban ngai bantip shapang uwei ubriu la kumba hendriu pausnem uklem pat som. Bon ngi shat som man lagasngi lane man ka arsin chitayo. Henry uni ubriu hadu hendriu pau snem sendan umpat jusum umpat judai hakadur kadar hakasni do ka jong u umta kamet kapat kadur kadar kelasop tang daki pingit ki tengau baro barka kerteng ka jong u kalong u amo haji kalong shisha ka basngo pla bantip syapang uni ubriu bat ula kalalong sendon uba paunam kensan ha kene ka pertai ka pamenta ha ka ba ula yetu ila dia ha ki nong tho kot kubuar bat ha ki lat kubuar ba pher ba umpat syamla sum shu nadu kesnam kat kendai spa ndro pau hadu kini kisngi ki pamenta umpat dei setia kataka ban sum ban side hagamet ke jong u amo haji ubalong unong Iran ubala prapos nam kakarta ulayatu ia kini ki ai baro haki nong thokot khubor bat kilat pathai banye shonglang bat u nakamet ke jong u kami ke jingsma lakum balong kamarten bat kasni do jong u pat kalakhan kher bat derben kum kesnap do kha namar bakat ngit ke tengau kelasop lakum ban riu pautli kisnam uhaji jubam ru ki jingbam ki bakhoi lane di ru ya ki ki bakhoi ki jingbam ki ba ubang ban bam ki dei ki ba ijli ba sngoujli shisha bantem namar ukham sngotenat ban bam ya ki dikhiat ki balayap ju ru ya ki khnai ki balayap uni ubri upenlong ru ya duma daki jaklia jong kemrat lane ka jong kemrat kumta uhaji ulakam ba usngotenat yagni ka rukom kalong namar ba ukwa aban bat bandan kata ka jinge dai kum kamarian tang ba ka jingle ka jong u kala penlong yagi bahayi ngasam banum kwa ban shong ya salang bat kumta uhaban syusa marwai hagari India ka jongiru ladon uwei ubriu ubakateng ukailais ubalah ndriu pusan senam ka karta bat uneru umshimla sleshu lakum ba laipo nyotli isnam kilayai ka jingbom sum lane sleshu ka jong ukaila sing kala penlong ru wad yiki bahaying hasam ban isi bat ban omtre ban shong ya sa ringkan bat loong ki bait bathoin ka kurim ki khun ki kiti kim sngotenat yakane ka rukom ka jong unie ubriu namar babalai kami ke jingsma hadu bamla bansha tang kata uniu rangba udan ru ya usnyu ubajrong hadu hendriu pot bat ia kaba syam la sait mentala lai ponyo snam usnyu ubala sok kerdat kum ueire bat ubala dap tang daki lati sudah using ulayatu babalai ukwa ban kumne haga jing ga jong u bat naka mo ka daw ka ba penlong ya u ba unra ya kum kane ka jing ha ka ba udan ya kalok udan ya ki bahaying asam udan ru ya ki khun kikti henry u ya thu ba ukwa ban le kumne dai namar ba uwe ulingdo ula ajing mut ya u da ka bale kumta un sayo ya ki khun chinrang ba e temen sim namar ba umpat dan setia ya ki khun chinrang kumta daga jing ajing mut jong utaw lingdo lada le kumne an sayo ya kita gi kun chinrang kumba ulakwa henry pat ka ka belaja kalong hadu kini kisngi kata ka jing ajing mut jong utaw lingdo kampat syam la urlong satia ulayo penban hadu nyongut ki kun tangki kentai bat kini ki kun kilong pat ki babhabri hangne ngiyo iru iya ka jinglong jing jong kaila sing kalong ka ba unget bit adu kata-kata namar kine baro kim shimla ban urlong ha ka jing shisha ladau kwa uladai ban pai shaublai ban pan ye kita ki kun chinrang
kumba ula terang pen ban ui pen ban ya kesnyu bat syamna sumsyu hadu bala isi sekibah yengesam la isi ki marjan marpa kene kalong tang ka jinget bit suda kabam don jing mentoy kabam lar kam ai ru em te parlok ken mau ba mangiru manga ne mapi ngin hab ban perkat arsin ya kino ki jing ai jing mod ya kino ki rukom ngai ya kabakum kinehi dongin yishim bakilong ke bakai lane ke bomla ban pen urlong ya kata ka jingkwa jongi ladang idon ya ke jingkwa ka basisha bang gula ban pen urlong kalong ka jingpai jongi syau blai tang katahi ngin sayo ya ke ai baro ban ngin long ki bayai sha tekene kalong ka khana syapang kini ki buriu arngon singo bahasa pet hi daladeru syapang u amu haji bat ukai na sing tang ba na YouTube ru ki bon Henry ki don pat daki bamdai ki khasi ki don daki jong ki wei ki dakhar lane ki phareng ha ki jing batai ublai shibo